kini kita doka or fish akatin pareng bakatin khasi om simlatep bayo dana plan chopi batep yune jajing thau sa comment apo chakane ka video bad une or fish la laba po katika duri ba Atlantic Ocean hakabaka chai Titanic kalangam bad kumjuru apo ka duri ba Mediterranean balong ru lalap kumbakat tu kan nepat akini ki duri ba chakatika ri China kata South China Sea balong ba por baringan ka video ru layu ring apo katika duri ba South China Sea da unang China ba une doka de doka uba ki breu ki tip ba une doka lada kawan kan ono ka jingjia sneu khamtam ujumai une doka bunsin umi be na pokate ko pod wan mit karthat ba shpo ki beach hapo ki tai ki duriau bad une doka la danru hatmir chaka jingdu jaj bad la danru ki khana puriskam hakaba ki lai ngai ba une chai doka ude to Simon sta menchua namar ba balai menchua udan ba he ba do katata nre hakane ka joka ba menta ka jing he ka ba he do tam yone doka la lap ba ujrang adu ma pramitar bad pramitar kam desu ka bakai lane desu badang red henry la de umrat uba he ba lane unde doka uba he ba jrang ba bala lap ru ini doka haka jing jeliu ka ba arspa mitar chapo aduriau ba usang ba haka jing jeliu ka ba arspa mitar henry la ang par ki doka ki ba kam he ki ba kot pramitar ni nyomitar la lap chaka jing jeliu chaka duriau ka balakar adu ka ba 1000 mitar lane 10 kilometer ka jing jeliu na jrang chaka duriau bat ngam chapo pen salap yakini ki doka